Ngap yang sebahaya PY bapeja kanika khobor kepada minta kasngi ka hinyau terik ngawing arhajar arpau. Katkum katolong khobor kablami na po. Kanong ba Kolkata kabadai kanong ba jangka West Bengal layatu ba Home Minister jangka India ublatip kateng kumu Amit Shah hakasngi thoding baladep ulalej hapo katei kajala. Haktai ga jinglai jalap election ka jong Home Minister ulaong batang syudep badja no kani ka khlam covid khat khandai kabla sapyang hakaleng jong kiri kibadon hakapathei en pyntreikam no shisendon iaka CAA lane ka city censorship amendment bill acts ha baroh kawai kari India wadla bun kijingya kan at ni kijingya ki haswa bakatai kaan kan longkam no Henry Home Minister ulaong syusyuru ba lada pyntreikam ya katai kaan kan yarap shibun ya ki bomdai nakanyam muslim haktai ka jinglai jingo ka jong Home Minister ya ka West Bengal ka Chief Minister jong ka West Bengal ka Mamata Banerjee kalaong ba Amit Shah Ukraine bain ha ya ka Riti Dustur jong ka jala West Bengal Henry hakate ka jing pendeng sentiu ka jong ula bakla bat kum pendeng bakla ya usteshu lani umot sanam riusulur jong ka jala West Bengal ubla sya penyap haka jing yakun nakabenta ban penyo lajluj bat ula sya penyap no haka karta ka ba arpsan stem katkum ka jing yathu jong ka Chief Minister ka jala West Bengal Mamata Banerjee tangkine khobleshbon